jingpule nagi kam jong ke apostol kalen nong ka bakhat ar kar khod iway hadu khatway hakata kaju kapor usim herod ulastang ban ben ya ki katu kat nengot kit khod jong kabalang yau jacob ubashi parabat u yoanes ulapha penyab da kawait lam habaula yo I bakane kapins ngobhaya kiju ulashlur ulapha kem ya petros kane kalajya ha kapor kasngi khawai niam ukpu clementine anda la kem ya petros la set yu hapatok bat ban up yu la it haki kenhun kishipai kibasau saungon u herod ulatmu ban bishar yu hakmat upait ba hadin kapaskha kumta la set ya petros sapatok henry kabalang kaladwaijur hau Blei na kabenta jong ha kamil shwaba u herod un sei u shabar hakmat upait ba u petros ulatia hapdeng armut kinong ab late yu da ki kenjri artli baladon kinong ab karot hakerdo patok kendet u angel jong utrai ula yeng hangta bat lathaba ka jingshai hakamra u angel ula penki ya u petros na katerpeng ula kersiu ya bat u laong gloi kijoy markumta ki kenjri kela slor na kikti jong u petros nangta u angel u laong penskem yalau panpo bate yekikulam u petros urale kumta pan u angel ulaong tokup yela kajainkom ali batnga u petros ulabut u shaban nebendi henry shamtem lada kata kaba u angel ulale kalong kaba shisha ulatharai kadei kajingyo I pau kila yait lenti na kajaka ab peningkong banangta na ka baar bat kila wansha ka kerdop nar ka ba yalam shapo shnong kata ka kerdop kala plihi yaki bat kila let shabar kila yait arsud ka lenti ba bat kendet u angel ula ino ya u petros hangta u petros ulas ngothu ya kata kaba lajia hau bat u laong menta ngatem ba u try ulapha jela u angel bat ula penlait yanga na kabor u herod bat na ki a baro pagi paju kelamon bande ktien jong u try kasam laifusaw karkhot iway hadu pra ngan kirkhu ya utrai manla kapor ngan ya ro ya u klem sange kamensim junga kasngo kraw how try do ki ba jenjar kinyo sngo pat kinle kmen ato pen kraw ya utrai lembat nga dongin ya ro lang ya kerteng jungu kalawat ya utrai pat la jubab ya nga na ki jingtiang baro la siuspa yanga ki ba petcho u ki sngo shngan kimju sngo bukho ki ba du jingkermen ki la kaang baru try ula ngap yaki ula pelait yaki na ki jingjenjar jongki baro u angel u try uda saudom yaki bating buram yu bat u pelait im yaki hadamat se batu da pen katno utrai ulong ubabaha sub ubriu ubawandri hau kajingpule na kashithi baar u Paulos sha u Timotheus klenong kabasaw karkhadan riu hadu pra parkhadinyo hadu khatra ngapan alala pheliu yala kajing em kum kajing sutnya kapor jong jingklat no jonga kalajan ngalaksan hagat maba ngala job hagamare thong
ngalari kendong ya ka jingen nadu menta la pen up yanga ka pangsnyat baladawa ya ka ba utrai undong bishar bahog un ai yanga hagata kasni but om tang yanga hi Henry yakito baro ke ba lakmi lenti dik dik ya ka jingwan pau chungu Henry utrai ula yeng batna ban ula pen klan yanga kumta ba undub yo pendab danga ya ka jingyalam bat ba baro ki jait pendriu kindub yo sngo ya ka khubor ba pha deina ka ne bala pellat yanga na kiting using utrai unyai pellat yanga na ki jingles new baro but lam suk yanga sha kahima jong u habneng ha u kan long kaburam junom la junom amen ka ktien jong utrai ka gospel kat kum Matthews bukhut kalan nong ka pakhat in riu kat khot khat lai hadu khat kindai u jisu ula lecha kishnong saudom ka kaisaria Philippi bad ula keli hela kisenran ya ukhun ubriu ki ong udei ue dan ki ba ong u Yohanes Baptist kila jawab ki wei pat u Elijah sagi wei pat u Jeremiah ne uno unong yethu lupa phi pat ula keli heki phi ong along ue u Simon Petrus ula jawab melong u Chris u khun u Blei ba u Jisu la ktien suk mapi ko Simon khun u Jonah dei u briu u bala penpau happy ya gane ka jingshisha Henry u pa jonga u ba habnengken te kumta nga happy pi long u mausyang u Petrus bad halor u ne u mausyang ngante ya kabalang jonga bad ki bor ka dujok kin la yaka ngan ai happy ya ki shabi jong kahima bneng kat yaka ba phinte ha ka perthei late ha ka bneng ru pat kat ya ka ba phinlaw ha ka perthei la law ha bneng ru ka gospel jong utrai